Kani gadega Pati CCTV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Wala ki day tangki khana ki badang ren, hendai ki dan pat ikasap shna jing shna ka ba khamper. Yakni kasap shna jing shna ki khana ren, la sakhi ha ka jing pen inam, ya ki tiar bala shna hi da ki shimpre akti jong ki khana school ka Mrs. N Hill Tiny Tots Eastville. Kabadan halom ya blood nong thamai ha ka jing pen long ki exhibition, henin kasngi ka khat atarek urisaw ha phalau jong school. Kitiar ne ki model baki khana ret jong ni school ki badang pule na do ka kerdan class 1 hadu class 6 kilashna bat peninam hakni exhibition kidai gi jingbo jingsat baju pen internet hagi kamera shongkai bat kiwe hakni ski ke school kala pelong ru ya katamasa de jingbam ne ka food fest hakwala play pat ba ya ni katamasa da ikong Amelia's im ibalong i principal jong ni school.